Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Khublei, bad pdiang sngewbha ïa phi sha ki mat khubor mynta ka janmiet. Ngin ïa phai shuwa sha ki mat khubor na ka jylla. Ha ka jingrakhe ïa ka Gandhi Jayanti, ka sorkar Meghalaya ka la pynlong ïa ka jingleh burom ha Raliang Building, Main Secretariat, Shillong, ha kaba ki heh officer, ki nongtrei bad kiwei kiwei ki la ïalum lang ban ai burom da kaba buh syntiew ha u mot dur jong u Mahatma Gandhi kum ka jingrakhe ïa ka jingdap 156 snem jong ka jingdap jong u. Kum ka jingïasnoh lang bad ka ri India baroh kawei ha ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha jong u kpa ka ri India u Mahatma Gandhi, bad kum ka jingpynkut ïa ka Swachhata Hi Seva campaign, ka Jowai Municipal Board ryngkat ka jingïatreilang bad ka Jaintia Tribal Traders Association, ka Dorbar Shnong Tympang Ïawmusiang, ka Market Committee jong ka Seiñ Raij Jowai, ka CNI bad ka Ïawshap ki la pynkhuid ïa ki jaka ïew kiba don ha ka sor Jowai. Ka la saphriang kawei ka dur ha ka rynsan social media ha kaba la thoh ha ka jingbitar ba shah tuh masi man ka por, ym banse U Trai ban riam da ka lait bad ïap hashen u nongtuh masi. Katkum ka thymmei khubor ba la ïoh da u nonglum khubor jong ka Batesi TV, la ïathuh ba kane ka la jia ha ka shnong Mawan Mylliem, East Khasi Hills District. Ïa ka met jong une uba ïap la pynkit noh da ki pulit sha Shillong Civil Hospital. Ka Little Flower Higher Secondary School Mawbri, Ri Bhoi District, la pynkut noh ïa ka jingrakhe dap 50 snem jong ka skul, kaba ai jinghikai ïa ki khynnah pule sawdong ki shnong kiba ker tawiar ïa ka shnong Mawbri. Ha kane ka sngi, la sakhi lang da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma kum u kongsan, uba la pynbna ba un sa mang pisa 25 lak sha ka skul ba ki bor pynïaid kin ïoh ban shna ïa ka ïing skul ba paka na ka bynta ban ai jinghikai ïa ki khynnah skul. Ka jingtwa khyndew bad ka jingtyllun maw ha ka surok Laitlyngkot Pynursla ka dang ïai bteng, ha kaba ka la don kawei ka kali auto K10 kaba don ïa u registration number ML 05 U 0209 kaba la julor. Katkum ka jingtip la ïoh lum, la ïathuh ba kam shym da don pat kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ki briew. Kane ka lynti ka dang ap jingma bad ym pat shngaiñ ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Uwei u mrad khlaw ba la tip ha ka ktien nongwei kum u Slow Loris, uba dei ruh u mrad uba la jan duh jait, u la poi rung ha kawei ka ïing briew kaba don hapoh ka shnong Mawiong Lumsyntiew, kawei na ki shnong kaba don hapoh ka sor Nongstoiñ ha West Khasi Hills District. Mynta ngin ïa phai sha ki khubor na ka ri. Ka party Congress ka la kam bad ka jingkular jong ka sorkar Karnataka ban pyntreikam ïa ki san tylli ki mat ha ki ar snem ba la leit noh, ka la lah ban pynurlong katkum ba la thmu. Arngut ki briew ki la ïap bad palat 100 ngut kiwei pat ki la mynsaw ha ka jingïatangon da ki dieng ha ka lehniam Dussehra ha Kurnool District jong ka jylla Andhra Pradesh. Kane ka stick fight lane ka jingïatangon para briew da ki dieng ka dei kaba la ju leh naduh ki por barim ha ka Devaragattu Banni Utsav kaba ju long kum shi bynta ka jinglehniam ka shnong Devaragattu ha Holagonda ha ka miet Sngi Palei. Ngi don ha ka juk jong ka jingkylla ha ka pyrthei kaba bym pat ju jia mynno mynno ruh, ha kaba ki kyndon jong ka jingïadei bad ki ri pyrthei la buh biang ha ka jingthoh. Hynrei ka jingkiew shaphrang jong ka roi ka par ha ri India ka shong skhem ha ka jinglah jong ka ri ban kiew artet shajrong, la ong ka Myntri jong ka sorkar pdeng kaba khmih ïa ka tnat pla tyngka, ka Nirmala Sitharaman. U nongïalam jong ka seng Congress u Rahul Gandhi ha ka sngi Thohdieng u la ïaroh ïa ki lai tylli ki karkhana shna thuk thuk arshaka napoh ka ri India kiba kynthup ïa ka Bajaj, ka Hero bad ka TVS, halor ka jinglah ban pyni ïa ka jingkhlaiñ ha Colombia. Bad u la ñiew ruh ïa kane kum ka jingjop ha kaba pynmih ïa ki thuk thuk arshaka jong ki kompani ha ka ri India. U President jong ka All India Congress Committee, u Mallikarjun Kharge, u la mih noh na hospital ha Bengaluru hadien ka jingleit shah sumar na ka jingpang klongsnam, la pyntip ka Indian National Congress ha ka rynsan social media Facebook. Ka Gitanjali J Angmo, kaba long ka kurim jong u Sonam Wangchuk, ka la ujor da ka writ petition ha khmat ka ïing bishar Supreme Court ban tynjuh ïa ka jingshah kem jong u kurim jong ka, u Sonam Wangchuk, uba long ruh u nongtrei mon sngewbha ban ïada ïa ki sawdong sawkun ka mei mariang. Ha ka jingkhynra kaba jur pyrshah ïa ki kynhun runar kiba na bar ri, hynrei kiba treikam na ka ri India, ka Special Cell jong ka tnat pulit Delhi ka la kem ïa ki arngut ki nongleh kam bamman hadien ka jingleit khynra ha ka por mynstep ha ka thaiñ Kapashera. Ki briew kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Akash Rajput, ba shong ba sah ha Sri Ganganagar, bad u Mahipal, uba dei u nongshong shnong jong ka Bharatpur, ha kaba baroh arngut ki dei na Rajasthan. Ka Rajasthan Medical and Health Department ka la phah weng kam shipor ïa u doktor bad u pharmacist ha Hathideh PHC kaba don ha Sikar District, halor ka jingthoh ïa ka slip ba la batai ban thied ïa ka dawai jyrhoh kaba la kheiñ be-aiñ na ka bynta uwei u khynnah rit. Mynta ngin ïa phai sha ki khubor na kylleng ki ri ka pyrthei. Ka tnat kam bar ri jong ka ri Israel ha ka sngi Palei ka la pynbna paidbah ba ym don wat tang kawei ruh na ki jahaj jong ka Global Sumud Flotilla kiba la ïoh lad ban rung sha Gaza hadien ka jingshah khanglad ha ki jahaj thma jong ka ri Israel. Ka Global Sumud Flotilla kaba kit ïa ki nongtrei mon sngewbha na ki 40 tylli ki ri ka la thmu ban aireng ïa ka jingshah khang lynti ha ki shipai duriaw ka ri Israel, kaba la pynjari naduh u snem 2007 na ka bynta ban leit pynpoi ïa ki marbam bad ki dawai dashin sha ki nong Palestine kiba la ïap tyrsaw na ka jinghiar thma ki shipai Israel ïa ki lehnoh Hamas. Kumba arngut ki briew ki la ïap bad bun kiwei pat ki la mynsaw ha ka jingshah dung tari kaba la jia hajan ka synagogue ha nongbah Manchester jong ka ri United Kingdom ha ka sngi Palei, la pyntip ki bor pulit. Ka embassy jong ka ri Israel kaba don ha ka ri United Kingdom ha ka sngi Palei ka la pynrem jur halor ka jingjia shah dung tari hajan ka synagogue ha nongbah Manchester, da kaba pynpaw ba ka long ka jingjia kaba pynshong syier hadien ba arngut ki briew ki la ïap ha kane ka jingjia kaba ïatakhuh ruh ka sngi kaba ki paid bynriew Jew ki ju rakhe kum ka sngi khuid. U President ka Russian, u Vladimir Putin, u la ai jingkyrshan tyngeh ïa ka rai jong ka ri India ba kan dang ïai bteng na ka bynta ban thied ïa ka umphniang na ka Moscow, bad ha kajuh ka por u la ïaroh ïa u Narendra Modi hadien ba ka ri Amerika ka la pyrshang ban pynbor ïa ka New Delhi ban sangeh noh ïa ka jingthied ïa ka umphniang na ka ri Russia. Katto katne ki seng bad ki kynhun kiba ju ïakhun na ka bynta ka hok longbriew manbriew la kynthoh tyngeh ïa ka sorkar Pakistan namar ba ka la pynjah burom pyrshah ïa ki lad pathai khubor bad ki seng trei mon sngewbha jong ka ri, bad ong ruh ba kane ka jingleh jong ka sorkar ka long kaba shu leh khlem kano kano ka jingkitkhlieh. Ka tnat ïada ri bad ka tnat kam bar ri jong ka ri Venezuela ka la pynrem jur ïa ka jingrung be-aiñ jong ki liengsuiñ thma jong ka ri Amerika sha ki haw haw jong ka ri. Ïa kine ki liengsuiñ thma la lap ba ki la wan her be-aiñ ha ka 2 tarik u Risaw 2025 ha ka jingjngai kaba kumba 75 na ki rud duriaw ha Venezuela, la pyntip u Myntri ka tnat kam bar ri u Yun Gil na ka rynsan social media. Ki ri Europe ki leh katba lah la ka bor ban pynshlur ïa ka Kyiv ba kan dang bteng ïa ka thma, ong u nongai ktien ka Kremlin u Dmitry Peskov. U la kdew ba ka Kyiv kan jin da lah leh da kumwei pat lada kam shym la shah pynshlur ha kiwei pat ki ri jong ka dewbah Europe, ong ka tnat pathai khubor Xinhua. Ka sorkar jong u Donald Trump ka la pyntip sha ka Congress ba ka ri Amerika mynta ka don hapdeng ka jingïakhun pyrshah bad ki kynhun khaïi drok ïa kiba la ñiew kum ki seng kieng atiar. U President jong ka Amerika u Donald Trump u la ñiew ïa kine ki kynhun kum ki seng lehnoh bad ong ruh ba ki kam ba ki la leh ki long kum ka jingher thma pyrshah ïa ka ri Amerika. Ka sorkar Philippine ha ka sngi Palei ka la pynbna ban pynkut noh ïa ka jingwad bad ai jingïarap ha ki saw tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka San Remigio, ka Daanbantayan, ka Medellin bad ka City of Bogo kaba hap hapoh ka jylla Cebu, hadien ba ki la shah ktah na ka jingkhynñiuh u jumai uba jur haduh 6.9 magnitude ha ka sngi Ba-ar. Ka Russia bad ka Ukraine ki la kylliang mar 185 ngut ki koi thma hapoh ka jingïasoi soskular kaba la long dang shen ha Istanbul, la pyntip ka Defence Ministry jong ka ri Russia ha ka sngi Palei. Te kito ki long ki khubor ha ki mat ki mat mynta ka janmiet. Khublei. You can be laid back and yet never be late. while others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.